Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ha kane ka aïom Lent ngi dang ïoh lad sa shisien ban puson halor kane ka jingduwai kaba U Jisu u la hikai ïa ki apostol, kumjuh ruh ïa ngi iwei pa iwei. Bad lada ngi leit sha Holy Land, ngi lah ban ïohi ha u lum Olive, ka jaka ba la pynkyrpang ha kaba kdew ïa ngi, ka dei hangne hangto U Jisu u la hikai ïa ka jingduwai Ko Pa jong ngi. Lada phi leit jngoh phi lah ban ïohi ïa ka jingduwai Ko Pa jong ngi da bun ki tylli ki ktien jong ka pyrthei. U Jisu u la hikai ïa kane ka jingduwai na ka bynta baroh ka ktien ka thylliej, na ka bynta baroh ki jaitbynriew ba kin dup duwai. Bad haba ngi puson halor kane ka jingduwai, ngi lah ban ïohsngew kumno U Jisu u la kwah ba ngin don barabor bad U Blei U Kpa. Haba U Jisu u la hikai Ko Pa jong ngi ha ka ktien Aramaik, namar U Jisu bad ki apostol ki la kren ïa ka ktien Aramaik. Bad ha ka ktien Aramaik, Ko Pa jong ngi, U Jisu u ong, Abun, Abun. Abun kaba mut, Ab kaba mut U Pa, Un haba mut jingpyrsad, ïa ka sur jingpyrsad. Abun kaba mut U Pa uba pyrsad, kaba mut u long ka tlong jong ka jingpyrsad baroh, u long ka tlong jong ka jingim baroh kawei. Bad haba ong Abun, U Jisu u kdew ïa ki apostol, phi lah ban duwai kane ka jingduwai, phi lah ban khot ruh ïa Abba, Ko Pa, Ko Pa jong ngi. Dei namar ba u long ka bor, u la ai bor ïa phi ban ang ïa ka shyntur jong phi. U ai bor ïa phi ban ang ïa ka shyntur jong phi, ban khot Abun, Ko Pa jong ngi. Kaba mut, wat ban ang ïa ka shyntur, ngi donkam ïa ka bor na U Pa. Ka jingpyrsad, barabor haba ngi kren, kumno ngi lah ban pynmih sur, ka dei ka jingpyrsad, ka dei ka jingsawa jong ka lyer kaba treikam hapoh jong ngi. Lada ka lyer kam treikam, lada kam biang ka jingpyrsad, kan ym mih shuh ka sur. Katba nga kren phi ïohsngew ïa ka sur jong nga, namar ka treikam ïa ka lyer ha u ryndang jong nga. Bad ka pynmih ïa ka sur. Mynta haba ngi khot Abun, ngi pynbna, hooid, nga ïeng ha khmat jong me Ko Pa, me long u nongthaw jong ka pyrthei baroh kawei, me long u nongpynwandur ïa ka jingim jong nga, khlem ma me ngam don jingim ei ei. Lada me sangeh ban pyrsad hapoh jong nga, ngan ym lah ban im. Bad nangta ter ter U Jisu u hikai ïa ngi, kan long, kan wan ka hima jong me. Ka don ka ktien kaba kdew ïa ka hima jong U Blei ha ka ktien Aramaik, Malkuta. Malkuta kaba mut kane ka kdew ïa ka council, ne ïa ka jinglong jong ka bneng. Malkuta kaba mut ym dei tang ka khyndew ne ka hima kaba khyndiat. Hynrei Malkuta kaba mut ka kyndup lang baroh. Haba ngi ong kan wan ka hima jong me, ngi dang kyrpad ïa ka bor bad ka jinglong jong ka bneng, jinglong jong U Blei ban synshar pura ïa ngi. Khlem ïehnoh khyndiat ruh na ka jingim. Ngi dei ban sngewthuh ka jingim jong ngi ka wan na U Blei, Abun, bad ngi dang aiti ïa kane ka jingim sha kane ka bor jong U Blei, ka hima jong U Blei, sha kane ka council. Ha kane ka council jong ka bneng mano ba don? U Blei u don, U Jisu u don, U Mynsiem Bakhuid u don, bad baroh ki ri khuid don. Kaba mut haba ngi ong ka abun kan wan ka hima jong me, ngi dang kyrpad, ai ba ka sur, ai ba ka jingpyrsad, ai ba ka jingim jong ka bneng kan nang synshar pura ïa ngi, khlem ïehnoh khyndiat ruh na ka jingim jong ngi na ka bynta ïa lade. Kaba mut kane ka jingduwai ko Pa jong ngi ka long ka jingkhot ïa ngi ban aiti lut pura, pyndem pura ïa lade sha ka jingpynïaid jong ka bneng. Khlem ïehnoh ei ei na ka bynta jong ngi. Man ka por haba ngi duwai ko Pa jong ngi, ngi dang aiti na dong sha dong ïa shaphang ka jingim jong ngi. Ngi dang aiti na dong sha dong shaphang ka longïing longsem jong ngi. Ngi dang aiti na dong sha dong ïa ki khun ki kti jong ngi. Ngi dang aiti na dong sha dong ïa ki kam ki jam jong ngi, ïa ka jingangnud jong ngi baroh. Khlem ïehnoh ei ei na ka bynta shimet. Lada ngi duwai kumne, ka thikna ko hynmen ko para, U Blei un pynïaid ïa ngi da ka jingpyrsad jong u, da ka bor jong u. Bad ngin sa sdang ban kylla dur suki pa suki. Namar man ka por haba ngi duwai ko Pa jong ngi, ngi khot kyrpad ïa ka dur ka dar jong ka bneng ban synshar ïa ngi, ka dur ka dar jong ka hima U Blei ban synshar ïa ngi. Lada ngi long ki khun ba shah synshar da kane ka bor jong ka bneng, ngin ym donkam ban tieng ei ei. Ngin ym donkam ban khuslai ei ei. Hynrei ngi tip bun hapdeng jong ngi, ngi khuslai halor kiei kiei baroh. Wat ki briew, don ki briew ki khuslai halor ki kam barit baria. Namar kim nang ban pynïaid. Bad ki pynlut ïa ka por bad ka jingim jong ki da ka jingkhuslai. Dei na kata ka daw U Jisu la ong ruh, wat khuslai, wat sngewdiaw, ngeit ha U Blei, ngeit ha nga. Kaba mut haba ngi nang ban khot ïa U Blei abun, bad ngi aiti pura ïa lade sha kane ka hima jong U Blei, kaei kaban sa jia? Kumba ngi la duwai, bad kan long kaba khuid ïa ka jingim jong ngi, kan long kaba khuid ïa ka kyrteng jong U Blei. Bad ngin sa nang ïoh jingkhuid ha ka jingim jong ngi, ngin sa nang ïoh jinglaitluid ha ka jingim jong ngi. Ha kajuh ka dur, haba ha ka ktien Aramaik, haba ngi ong to map ïa ki pop jong ngi. Haba ngi ong map ïa ki pop jong ngi, ka jingmut jong kane ka pop, ka ktien Aramaik ka long jingteh jingkhum. Jingteh jingkhum, knots, knots. Binding. Kaba mut, lada ngi sahkut ha kano kano ka jingteh jingkhum, ngim lah ban ïarap ïa kiwei. Bun hapdeng jong ngi, haba ngi long ki, wat lada ngi long ki Khristan, ngi sahkut ha ka jingteh jingkhum. Ngi don bun jait ki jingteh jingkhum. Bad dei na kata ka daw U Jisu u ong, phin ym ïoh jingmap lada phi im ha ka jingteh jingkhum. Phin ym ïoh jinglaitluid lada phi jied ha ka jingsngewthuh ban sahkut ha ka jingteh jingkhum. Bun hapdeng jong ngi, ngi tip hi ïa ka jinglong jong ngi, ngi tip ïa ka jingïadei jong ngi. Kumno ngi kren bad ki briew, kumno ngi ïadei bad ki briew, kumno ngi kiar na ki briew, kumno ngi pynshitom ïa ki briew, kumno ngi kren beiñ ki briew, kumno ngi leh beiñ ïa ki briew, kumno ngi sngewdom ïa ki briew, kumno ngi ïashun bad ki briew. Katba ngi dang leh kum kine ki kam, kaei kaba dang jia? Ngi sahkut ha ka jingteh jingkhum. Haduh Jisu u ong, lada ngi sahkut ha ka jingteh jingkhum, khlem da laitluid na ka jingteh jingkhum, ngim lah ban ïoh jinglaitluid. Te haba ngi khot kyrpad ïa U Jisu, pyllaitluid ïa ngi, pyllaitluid ïa ngi na ka jingteh jingkhum, ngin ym ïoh jinglaitluid, namar ngi la teh ïa kiwei ha kane kajuh ka jinglong. Lyngba ka jingbishar jong ngi, lyngba ka jinglong jong ngi, lyngba ka jingrai jong ngi, ngi la teh ïa ki briew, ngi pynsngewsih ïa ki briew, ngi pynsahkut ïa ki jingim jong ki briew, ngi set patok ïa ki briew, lyngba ka jingbishar jong ngi, lyngba ka jinglong jong ngi. Te kumno kane ka hima U Blei kan trei hapoh jong ngi? Kumno ka bor jong ka hima ka lah ban pynkhuid ïa ngi? Kumno ka kyrteng bakhuid jong U Blei ka lah ban synshar ïa ngi? Kumno ka jingpyrsad jong U Blei ka lah ban trei hapoh jong ngi? Kumno abun kan trei hapoh jong ngi? Wat la abun kloi ban ai ha ngi ïa ka jingpyrsad, ïa ka bor, ngi te ngi jied ban im ha ka jingteh jingkhum. Bun ki jingteh jingkhum. Bun sien nga la ngi peit wat hapdeng ha kane ka aïom Lent ngi lah ban ïohi bun ki briew ki im ha ka jingbishni ïa kiwei, jingbitar ïa kiwei. Bun sien ki briew ki im ha ka jingtharai sniew ïa ki briew. Bun sien ki briew ki im ha ka jingdom jingbitar. Wat hapoh ki ïing ki sem, wat hapdeng ki hynmen ki para, ngi dang im ha ka jingteh jingkum. Nangta ngi duwai ha U Jisu, bad U Jisu un ym sngap, U Blei un ym sngap, namar ka thlong jong kane ka jingaiei, ka thlong jong kane ka bor, kam lah ban treh hapoh jong ngi. Na kata ka daw U Jisu u ong, lada phim map ïa kiwei, phim lah ban ïoh ka jingmap. Lada phim map ïa kiwei, lada phim kdup ïa kiwei, lada phim pdiang ïa kiwei, lada phim isynei ïa kiwei, phim lah ban ïoh jingmap ha ka jingim jong ngi. Kane ka long ka jingteh jingkum kaba ngi don. Ko hynmen ko para, katba ngi sngewthuh bha ïa kane ka jingduwai ko Pa jong ngi, katba ngi khot kyrpad ïa U Blei U Pa jong ngi, A Bun, wan ïarap ïa ngi, ngi donkam ban sngewthuh kaei ka jingteh jingkum kaba ngi don hapoh jong ngi, khnang ba ngin dup lah ban long kiba laitluid, ba ngin dup lah ban ïoh jingkoit jingkhiah pura met bad mynsiem ha ka jingim jong ngi. Ngin nang kyrpad ïa U Jisu ba un nang ïarap ïa ngi lyngba baroh kine ki aïom Lent, haba ngi shah jingit, haba ngi shim ïa ka jingrai khnang ban khyndiat na ka jingbam doh, bad ngi shim ïa ka jingrai ban pynlut kham bun ka por ha ka jingduwai bad ka jingpuson ïa ka ktien U Trai. Ngi dei ban sngewthuh katba ngi dang pynrit ïa lade, katba ngi dang aiti ïa lade, ka bor jong A Bun kan sdang ban synshar ïa ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, hikai shuh shuh ïa ngi. Bun sien wat lada ngi long Khristan ba bun snem, ngi ngim pat nang ban sngewthuh ïa ka jingkhot ka jingmut jong me. Bun sien ngi im ha ka jingmut lajong. Khlem da pynlut por ban sngewthuh kaei kaba me mut na ka bynta jong ngi, na ka bynta ki ïing ki sem, na ka bynta ki hynmen ki para. Bun sien ngi long ki daw ban pynsngewsih ïa kiwei. Bun sien ngi long ki daw ban pynjot ïa ka jingim bad ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem jong ngi. Ïarap ïa ngi ko Jisu ban sngewthuh pura ïa ka jingangnud jong ka bneng, khnang ba ngin dup lah ban kohnguh bad ïaid ryngkat bad U Blei U Kpa. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.